Deputy Commissioner Supply Riboy District, Ulabatha ya barok kinong Trei Kam Sorkar bakin thupru ikinong hikai ad hoc but deficit hapo ka district, kibayo jingmentoy ni kika Rashon AAY PHH category, hapo ka NFSA bakidei ban Aiti Noh Ïaki ka office jong Deputy Commissioner Supply hakani shwa ka laipo tarik yayong arja apusan, namar baka jing ai kika Rashon kinong yo jingmentoy na ka NFSA, lale khat saus nam min shwa na do usnam arjar khatway katkum ka socio economic ka census arjar khatway bat bon kinong yo jingmentoy ki babat ya ka ration card hapo ka NFSA kila yo kam sorkar hakini kisni katkum ki Kyndon kinong Trei Sorkar kimhap hapo ki Kyndon menbat ya ka card ration kumta la kerpat ya baro kinong Trei Sorkar kinthop ikinong hikai deficit but ad hoc bakin Aiti Noh Ïaki card ration jongki hapo katarik balabu knang bakitu ki long yeng baduk kinong Trei bela ki baduna dukot met bar ki badan kam shisha kin yo ka jingmentoy hagaju kapor ko office kadang penkre ru ya ka thop jongki nong Trei Sorkar ki babat iki ka Rashon nada ke Aiti ka kad hapo kapor balabu kin sangat ki Kyndon jong ka ai